Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kinigilong ki khubor bam takasni. Halor ki kam thambor bat shimi ka jing imbriu bam dan shu katrong jing im bat hits nam urang ba mun dakhar sodar kasnong ti saw nongstan ukar pat sngo i dikilok ki jor kiseng balang ban wan shim benta ha karali ka ban long la nyutrik urimpang. Utai usodar shnong la wer langi ki pat ba jung kathan bakin wan bani shim benta lang ha ka ban pynrem ya Biangkupar Nongsieh urunar trangsnam obla shim jubori ka jing im jong katanga jong u ka wan saralin wan yang rengkat ikun ibahaka kpo. Ketika rally kan sedang nama dan senong ti saw, ter syadu ka office ukli du ka district ka West Coast Hills ban net ru Shisndan da ka jingtho. Habaya day ketika jingjia ka besngausi bar ka bala pensyep tiang pensir ya ka imlang salang jong kathan barok ka wei. Shushu utai ukli nong sensyar senong urang ba senong ula penna minhnen kesngi kat ba udang ai jingkran ha kesngi let niam bakadu ya ki met yap shikmi shikun ki bladu eino ela ki mensim ki bakodor.